Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kihinreungot ki kertong ki baya aireng ha ka election MDC sya ka Khasils Autonomous District Council na mau kerwat constituency ki bakentop nadu uba Jeslan Roy Nongsit nakaseng UDP, uba Penkraw Kharjarin nakaseng VPP, uba Malden Singh Lingdo nakaseng Congress, uba Polanding Sopho nakaseng HSPDP, uba Kernes Sosyang nakaseng NPP, bat uba Baristar Paul Terniang naka parti Knam. Mentakasi ka arpuway tarik urumpang arhajar arpusan, kila pendep ialah ka kamram kata ya ka jing tap vote ka jongki, halaki jongki polling station hapo ka mau kerwat constituency. Di samla besar poltnya ngadi kotong jo khnam nagalang jonga ngasuban ai kublei ki paipa bat kumjuru ya ka konstitusi bro kawai bat khamtam e ba manta kasi kedi kasi kajing tebut namar ba ngong no ba ki paipa kadai ka hok ka jongpi kadai ka hok ka jonga bangin teb ya kawat namar ba kawat kamde namta ban ong bangin shu ya teb namta ka tamasa hendrai kadai ka namanta ka jat benru bangin ya perkhat ki kalawai ka pateng ka banwan ki kun ki pateng ki samla ki jongi dengar rupa kum kertong ngabu ya lede kata kai thong kum bangala thumu bangan ya kuni ke election kum ju kum taruba ngakwa ba lada ki paj ba ki bit yang te kata kadai kai rai jong paj ba dengan so ban ai kublei ya baro ki paj ba jong kamokro si berkoi banang ni sakhamad ruba ngam pentip sepi ba lada ngam poi saka thong ruba nganang ya khon nganang ya le ngapat nganang pen kre hakini singi ba hakini sine ban Ngaku kertong joka parti ka Voice of the People Party la parti pra ka mangiti pajba I penpau ya kajing sukan ka bakar ma hakde ka singi ngala ban pendep ya ka jong kamram kata ka ban tebut ti nyidon kajing ka baskam ba ki pajba na ka dong than dapo mokrat konsensi kin ai kajing kersan ka borba ka magilong ka MP election mantaru kin ai ya kati kamon kadang penpau sa katong kata ka kajing sngo jongi te kuble supun pi ki pajba baro kajing job jongi ka kajing job jong pi I dap da kajing sukan ba hakde keti ka bamta ngi sutu sai ngaju kren ni paj ba hi pamenta ka kenti ka jingele kamdei jongi re ka jingele menta ka dei jong paj ba iki wei pat ki sengsan prathai re ngaju ong ma ka jingele jonga kolong persya ya ka sansar ka khadar ka bangkoi persya ya ka sansar khadar ka bamsap persya ya ka sansar khadar ka banok silang ka banben ka yurat ya ka hok jong urit ria duksuk ukup silang usem silang kata ka jingele jongi ko parti hakre kenti ko mamta re menta ngajukan ka basai ka dei ka jingile jong pajba pat ki wei pat ki seng pathai isnang per po ka mokrot constituency ngai ki ai khublei bukat pangaya nam ta ka jing I jong phi na te kane ka khubor ka long ba kan le chapi long ba kane ki lat thai khubor te sim ba ka jing ai khublei ka bukat pang banang ni sakmat ngi si kendu ha ki kendu la ka long ha ka no ko duru ngani kendu bat phi hagi haman lagi cekak ba ngisi kendu ala balong ro da kapun ala ro long ni kendu simet bat no ha pedangi perlok iya jonga konsi kumjur nam ta kini ki perlok I para election ngamdon kono no da ka pat ka message ndai tang ka jing ai khublei kum si perlok ban ngisi kendu hagi jing yai lanti jungi skmat so long confident ha kan ka election government namar nga suthu bakari ka sur jong paiba ha ka bakin ai ka jingkersya nengan man ka polling station ha ka ba nga suthu kat shabang lek ha ka bang penong jingalang paiba kilalong ready ha ka bakin up ha ka bakin shot score ha ka bakin yok bani kendu bat kumagalong menta nadu menta ka sngi ha bang don ha ka polling station hang ne rangmau masutho majority ki paiba ki lalong ready ban kersan nga ban nga sos khamba majority ki polling station ngan yo ki jing job ke ban bram ha ka election ha ka bang khmi lenti bakaning ka mon jong paiba